Halo perlok sesi 4 ni kwa ban peni feeling ba kanika video sngo komen palat ba mata ka sngi ngi mod ban lecture kanika jaka ka baki ong ka Mekong Delta. Henry kanika jaka ka ba fi menta ke ba pon ba ki tourist ngata ge bon breu ba ke jengia charum seneng ke bagi breu ke le jengle ka lieng te kanika jaka ka ba ngitip kum ka mitho te ka jingmu hi ke jongi ka long ba ngin shong da kanika lieng ding ka balas na tip top ba ka tanom ro kadan te mentang ngin lech syakata kabaki ong ka Tortoise Island bat ngin lech ya kaban penjat ha cipor ban yoru ban bamja. Hi everyone, now we are going to explore to an island and then keep watching our video. I'll keep posting whatever we do. Thank you. Hi. Marsin kiyo ha kaling but marsin sedang ya kaling nilayo iya gajeng batay na ugay hakabidey bat kani kajaka. If you wanted to cross the river, you take a ferry. And now you can see bridge crossing the river. From this view, this is the island, not the mainland. So 3 kilometers wide. And this is the way to the ocean. 50 kilometers to the ocean. 50, right? And around this area, you can see 4 islands with 4 names of animal. They kind of dragon, unicorn, turtle, and phoenix. You see in your right hand side, phoenix and unicorn. Yeah, another one is small, like dragon island here, and then down there, turtle island very small. We go to visit the biggest one, like Phoenix Island for lunch, and then boat to Unicorn Island. Honey bee farm, test some honey, and then we take, you have choice. You want to take a horse cart or buggy, electric car. So which one you want? Perlok kumba pilih bamentang ilapoy hagani ka Tortoise Island tementa inlet syapo ka Orchids Garden bat ngin yo ya kapan bam jasngi. Sngo tenat kalong ba la priang buram yangi da ki folk music na ni da ki jingtem tenrai ka bagi sngo tenat hadu kata-kata shwa bangin yo ya kaban ban shong ha kami na kabanta ban mamja. Natai. Dok saya, kes tu. Kawas ngo tenat hang ni kalong ba hadin bangila da pamja akidan ruki katu keniki activity kumba fileyoi bangala yo ban bo yo bsein python hakarndang jonga tang ba uday python ubakila kila weng ya kabi kumtaw ni bsein umbu shu ya ki pai ba ha ka jengma nang ni la ya lampat igi ha ka wei ka kper ka badap tang na kisentiu nang ta kumba pi ha ka ne ka durki bangila ya na ka wei ka klaw ka badan tang da ki snapcore tang da ki ding snapcore sudah bat kumju ki so lokal nang ni pade kala ya lam ini ban pemsyong da ki lieng ki barit ban ni haban kupru ya kini ki tupia tradisional ban ya jenti lingba kani kawa kaba longkum ka backwater apo Kerala tang bahasa ni pada ilenti ilong iba kamrit bat ka klaw kalong ka itnat adu kata-kata bat kilaya lam yangi ban poi shadow station badan kalieng ka bahe ban empai bat yangi sharing kau kalong ka journey ka basngu tanat adu kata-kata bat ka experience ha kani ka trip kalong ka ba mla shu ban batai te kumta kani ka video abang akwa ban peni syapi opinia petringkat kalong kumba pidan nang bat ka journey bat ni lingba kani ka trip ka pengidan hang ni hapo Ho Chi Minh ka Vietnam. Perlok kublesi bon ya ke porong pi
bab lapet ya kan ni ke video bat nakaliang ka jonga dang bon sa kibe pat ki video ki banginang permi man la kasngi bat ngobha ban share like bat subscribe bat pinang yo I ye ki pat ki video ha kani trip ka jongi ka bangiwan sani siya